Kublai yapi, tani kadai ka UDIT channel, nga day URP. Nentagas ngan kren hakabayade bat unong yalam. Topik ya kani ka video hada bukut, hakabangan kren ya kini ki topik, nang bakinla bat singuthu bat ithu ya unong yalam. Kani ka video ngan kren, uay unong yalam, kumno ngin ithu ya unong yalam, kaay kabapen per ya unong yalam. Ladangi pej ya kijing batay ne ki definition na kinu kisos hamtam na internet nginlap ba unong yalam uday banlong ubayo ijngay kata kamut uday bandon ya kata ka visionary kabaan ang ta uday ban biang ha ka communication skill dani ha ka jingkren ha ka banla ban kring bat banla ban penlum penlang ya ki bon balang na gabenta kuno ka thong ni kata ka common goal nang ta sa ka way uday ban long ubas ngurit bat khamtam uday ban long ru ba la ban pediang ya ki jing bakla bat ban sngat ya ka jing mut ni ka jing ai jing mut jong ki way ki badon lang ha ka tu group ni ha kuno ka benta bat khamtam uday ban long ki briu ki ba pediang ya kata ka jing ai jing mut bat khamtam bala ban snu thu ya ka jing ka jing vit jong ki wei khnang ban la ban bej bat ban bha ya kono kam ti ha ka ban bataya phi shphang unong yalam kam long ka basuk yanga ban bataya phi te ban bataya kani ka phang ngilong shisha ki bala kerkhu ha ka bah ka jai ban riu jongi ki kpa temen jongi kila de bataya ngi shapang unong yalam de ban tip shai shapang kini kapang tungin pej ya kakot jong umelung soso tham ha kaba ulatho shibun kijing batay ha kaba yidei pat kano kapang pat khamtam ru halor kani kapang unong yalam ada pidang tenmau ya kani kakot kadui teraksir ni ki poetry kasi balatho da umelung soso tham don ki poetry hangli ha kaba ulatho shapang udeng bilat bat shapang kamen sem bashin rang ha kabala dang idang kan mau ya ki poetry ngin lap shai ba ka jingmut ne kata ka nongrim banlong yanam banlong nong ilam ula dep kren shai bat ula dep itho ha ka tu kapang telada phim don ya kini ki kod desnyo bhapit ya ki video ki jonga ha ka bangala de banbu ya kini ki video ki bayedei bat udeng bilat bat kaman sem bashin rang khnang bakan long ka basuk ya phi ban snyo thu bat ban long kum jing pen shai ha ka bayedei bat unong yalam ne kanong yalam teladang ipek ya ki briu kraw ki bodon ha kani ka porthai ki nong yalam ha ka ba dei tang hari jong ki wat ha baro shitelup ka porthai ki khen burom ya kine ki briu katu kat ni ha ka bangin la ban shim ya kanuksa na kine kinong yalam ki jongi nadang ipek ya Mahatma Gandhi ubadeiru pa temen jong kane ka ri ka jongi ha ka ba kumno ulapan i ya kata kanuksa ban long unong yalam pat ban don kamen sem ka bas ngewrit ha ka ba yalam ya ka ri ka jongi hadu mangelayo ya ka jingat ladang ipek ya Nelson Mandela ubadei presiden berim jong ka South Africa ha ka ba umdei tang ha ka ri jong u wat ha ka perthei baro ka wei ikhen burom ya ka jinglong ka jingman jong kine kinong yalam ladang ikwa bantip katu kat ni ki badang im ki badang don bat ngi kum uratan tata ubadei UX chairman jong ka Tata company ha ka ba baro ka perthei ke Kenya u kumu wei na ubriu unong ilam ubashisha wad ubadonnya kata ke polisi honesty kata ke jing imha ke jing imet ha ka ba ka perthei baro ko wei ke Kenya burom ya ni nadang ken mau ya presiden berim jongi scientist berim jongi APJ Abdul Kalam ha ka ba kumnu wat ha ka mensem jinglong ke jong u ba ula ban long
riu krau hak perthei borok kuwe kipet chain sha kini kinong ilam te kejingkeli hang ne ngan bu pidang yo ine em yakum kini kinong ilam la ka dei hak ne keri ke jongi la ka dei hak perthei borok kuwe la ka dei hak kinong ilam seng balang la ka dei ha kinong ilam shnong la ka dei ha kinong ilam miam lada pidang yo i bat lap yakum kini kinong ilam tekan mau bha ban budden bat ban shim ya kanuksa baki im te kumnungin itu ya kinong ilam kabesuk ban itu ya kinong ilam kadai na kajing im bat kajing kren kajing ki kan mau ko wei na kajing long ba kinong ilam kiba shisha kinong ilam kiba bha kilong kumno chisen ba kilak kren ya kakten la kadai ka kam marwe ne ka kam kim lang sa lang ne ka kam jong ka perthei ban pendep kim juk kan randin long ki ba le shisha ya ka jing ong ka jong ki kadang idang don kum kine ni de ban shim ya ka nuksa ka jong ki ban pendon kam ha ka jing im ka jong ni ban lait na ka ni ka jing te jing khom ka babon ha ka ni ka perthei kham tam ha ka ni ka ri ka jong ni ha ka ba ka jing kerni jong ka jing di drugs ka jing kerni jong kajing di au bhang balene kajing di bu ai tang lang kalong ka balak kan roi bha kajing kan roi jong kajing pang HIV kajing pang AIDS ha ka bangala kren ya ke video si phang kane bangala batai u eu new khnyang bat kum nu ngin lo ban yo ya kajing rap singa bha page ha ka description ha ka bangala bu bat la batai si phang kini lada ngim long shisha kibru ki bahusiar kibru ki bab ki bandon ya kita kiriu krau ha ka bangin shimya kanukusa dan ya kita ki role model ninam la ban yele ni ban job ha ka jing imru ha ka juk kurkom telada ngimlong ki bala ban yalam yalade nene ya kani ka met jongi kam long ka besuk ban long kinong ilam lada ngi pet ha ka jing ha ka imlang ka salang nene jing senchar khadar ka jongi kat nu kalong ka ba ima bat ka ba ishar khai ha ka ba kinu ki issue ki ba dei na ka banta ka jingbha ka jingmet ka jai ben riu ka jongi pidang lap ne dang yo i ya kinong mi khmat jongi ba ki kren ne ki yale na ka banta ka jingbha ka jingmet ka jongi kadang i phai sha ka reservation policy ha ka ba ka ni ki por bala dep ngilaya khi kat no lei kita kinong mi khmat jongi ki ba kren kren hadu kita kabenta bakim banse ban kren ngihap da pumbor ngihap da yele bakin penmi ya kata ka content jongki ba kani ke reservation policy nak de ban pen kelana hatu nada pipej ya kicing kren jongki potri na kani ka kot ba umlung so tham ong ba unong yelam lada udei ban jeng marweru jindala yeng na kabenta ka jingpha ka jingmet ka jai ban riu ka jongi pisngeu kumlu ha ka jingjeng jong iba arden bani khun bani khi ban cha thangan na gabenta reservation policy hane ngam ai judgment ngam ai kono ka jingsnyo andre nga IT happy ki babon balang ki ba pet ya kani ke video bat ki ban sa page ru pisngeu dei ni em ban krishan ya ka jingjeng jong iba arden dadang ni phai sa reservation policy ngaken mau ha por pasdang bani khi don ki MLA ki bayeng bani ki ya kane like no na ka VPP lada ki MLA lani kinong mikmat jongi ki long kumne tekan bu keng ke jingma yang ni ha kani ka ribat ka jat ban riu ka jongi adang i page tam san pheu snem milala kemen ya ka jing lai loi tang bahadu menta nyimpat la ban penbet ya uput usam jongi atau sisa kita kinong mikmat jongi ki long ne em kinong yelam kiban yelam ngai phi saka bha kamiet hak ba ki imlang sa lang jongi kan phu kan theng bat kan im ha kani ka perthei da kan nong rim ka baskem ladang ipej ha ka jalla manipur la tam ar banai mental la don ka jingyaki ha peding jong ki cookies bat ki meitei balai ki ailat hadu la tam ar banai bat balai kani ka poi shadu kani ki kenti imat yo la se mdon kinong yelam ki bakloi ban yeng na benta patu ka state ne na la se kinong yelam jongi
nong mikmat bat kinong ilam hadu ke central government ru imshim ya ka action khnang ban ra ya jing suk jing sain ha ka to ke state kabadon ha kani hamarjan bat kani ke state ke jung ladang ngimdon kinong nong ilam ki ba khlain ki besisha ka to ke jing jia ha manipur kala ban jia ha kari ke jung te ladang ipik haman la ka benta ni don bek kinong ilam sakawe nong ilam ude bandon kumno ke jinglong kinong ilam na ka dei ha kono ke bentaru ya ke jing start ke jing tip kidei ban buat lani kidei ban update na ka por kat kum ke jing dan kam ada ngimdon ya ke jing start ha ka bayedei bat kono ke issue kan long ke bama bat kan long ke basitom ban yelam ya kono ke benta ha ke jing im ke jung telada phi lab bat yoi ya kum kini kibru la ka dei ha ka jing police school la ka dei ha ki university la ka dei ha ki sing bhalang la ka dei ha ki kam nyam la ka dei ha ki kam mikmat pat ba to pech shai ya ka jing im ka jong kitu kibru lada ki dei shisha ki nong yelam ki bayeng na ka benta ka jing bha ka jing met ka jing kren bat ki kam jong ki kan long thik kum ba ki kren lada kam dei kum ta ngangek kan bu ya ke jing ma bat ya ke jing sir mdei tang yang ai phi wat ya ke jat benriu ke jing ni hiju dang apek nong ilam ban saya kata umbang ala kren ya phi borok kita ke jing batai ke adon ha ko kot jung belum susu tham udeng bilat pat kamen sem basin ta te kumnung ini thu iki kumbang ong ya phi lada kita kibang ken kinong ilam ki long shisha ki ba kumba ki kren ikan long ka basuk ban itu iki ka ka ba pumper ya unong yelam ni kanong yelam na ki we nadang ipek ha ka por bang don ha ka jingpule nadu na school ha do university mo ki briu ki ba biang ya ka communication skill but ya ka networking ki long ki ba mikmat ha ka ba day ban organize ki program ki ba pair lada kidon ya kini kan long ka besuk ki ban long kinong ilam teken mau kinong mikmat borok kimla ban long kinong ilam ang ba kilong ilam borok kilong kinong mikmat ke wat sya penbek wat sya ngop ha kinong mikmat ting kinong mikmat kimlong sisa kita kinong ilam kiban penbha penyet ya kajat penriu chung Kindon kinong ilam ha kinong ki bentaru bayeng na ka benta ka jing bentoy le de bayeng na ka benta ka jing thumu ka jungpi tang ba ya kitu andal adei ka por ngin sa itho bat ngin sa tip ang ba ki bayeng shisha ha ka nong rim ka ba ki kren ha ka nong rim ka ba scam ka jungpi kin long be kinong ilam hado bakut ka jing im ka jungpi ta kanu ka daw kanu ka jing ka bang idon nadangim don ya kinong ilam kibastat nadangim don ya kinong ilam kibaslo kamlong kabasuk banile ya kanu kecik ban penlung penlang ya upai bebon balang ngidon kam ya kinong ilam kibastat ngidon kam ya kinong ilam kibaslo hakaban yada yang ayapi na kanu kejingbit kejingtut na kanu kejing kabawan nan shop hakaribat kejat pendriu kejong to ai ba ini kejing keren kejong kan long kum kejing pen mau ya baro kibalong kinong ilam ni kiban salong batu long kinong ilam kiba shisha to long kinong ilam kiba ba ya kakhia ka shon jong kejing bat jong kanu khnang ba nginla ban long bat ngwan ra ya kata kejing job kejong thong kejong ni topik kaphang banga ong menni syapang iba arden kumno pisngaw halor kani kapang ba iyeng haka ba ila sya tngan nagbenta ribat kajat benriu kejungi pisngaw ya hap ne kat ba pisngaw na kerpat ya pi ban aya ka jingmut ya ka jing tmu kejong pi le ya jing sngaw kejong pi haka comment section khnang bangin la ban pe ba ka jingyeng jong iba ka bedai shisha ni to ai ba lang ba kani ke video ke balang kot kejong kan long kum kejing kersiu tiak bat kum kejing ai men sen ya kinong yelam baha pedeng kejing yelam kejong pi penlap sipun kejing
Sibon ke jingkan no ke jingkan tok. Tang balada piyeng ha kata kanong rim ka baskem ngangay pinom kan randen. Pinlong sisya kita isipai, pinlong sisya kita pinlong yeda na kabenta kata ka jingkrang na kabenta ka nu ka pang bapi. To ai ba kani ka jingkran ka jonga kan long ru kum ka jingkan tu ya ki kun samla ki jongi ban yai na kanu jing ha ka bayide bat jing di bai tang lang la badai drugs la badai ka bhang bat kum ta tater la ka bayide bat ka ban penjat pen praya ka chat bentriu tu pikir tu siar nang ba kani ka chat bentriu jongi kan im bat kan phu kan pain nang ne syakmat kadai ka yudu it ngan pungkut ya kani ka program ha kani ka por blai sibun